KHUBLEI pi baro ki parlok ki bapei ya ka T3C channel. Hakani ka por ka mentang iso kumet banwanra biang sa sien ya ka program DOR-BIN ka session ka baar. Yi iru hang ni pang ikmen ru man ong by pastor ZM sok ni sa sien pat ila priang subhai ka jing pat jungi nam channel. Te pastor ng priang subhai pi siya ka program but kumto ka session ka maning kong ila dep. But mantang session ka baar pat kum ka jing thu iki parlok but kum ju iki bapet yung channel but subscriber baro ka phang ka bangin kren manta ka long ba om shu tang ka tu ba kren ha session maning kong ring nya persang nya plate yan ka kot ba but ka benta na kot ba ka minya kren ka dai ka kitab JENESIS ka lenong ka maning kong pastor no ka sedang na so ban ong kum ni masan plate yang ka kitab JENESIS ka lenong ka maning kong kathok bin ajrong ka kitab baning kong ka jong Moses ya ka bala khot JENESIS haka session baning kong phi pen kan mau ya ka we ka jing ong ka jong phi ba ka khtian ublei te la ai hangi te hnrai hang ni menta kani gidak yong gi bakhli jong JENESIS ban kong ka kitab ka baning kong ka jong Moses ya ka bala khot JENESIS nga su kan mau ya to ko film Moses so Moses ko mi ka ding how Moses pek tho kamut ba ong Moses so bu yo ya ka khtian jong lei direct ha u hanrai menta ha jan rai pateng bangi menta la yo sna ha khtian kasi ka ba ha station maning kong piong la akom ba ars nem tam la pran kami ka aspas nem tam te kai ka mumut pastor ka ai ka jing ka ai thai ka ba ka bangila ban shim la ngila ban ong ba namar ba ni sngewthuh ba kani ka khtian kasi ka ka khtian ka bawan hadien ba hadin jong Moses lesi ka Bible la adi gu wi khtian ka sawan khtian kasi pidon ni ai ban batai hala ta to ko baning kong hi kalong ba ka khtin ka jong ublei kam dei ka busu hap hi na jrong shini long ka dei bandon me kanu ko benta ka ba ikini ki briu ki ba ublei ula pan karpang kum ka jai briu Israel ani Hebrew kanu hi jer kateng ya ka ti haba ublei u pen kerpang ya ka om namar ba ki kham hok maki lani ka jing bun pa ki jong ki hendrei da ka jing iet ki jong u kwa ban plan kam ya ki na kam ta ka jing thmu ko jong u te kum ta ha ka basdang ya i te kum ba fi ka do mene ka kitab ka baning kong ka jong Moses ka tu ngim tip la kan dei de shisha ka bo Moses utho ni namar ngim tip ya ka tai ka pateng ka bala jangai ya nangi em takamut ya ka bubu jing tho ya kan ni ka khtin ka jong ublei tela ai nam ha u Moses namar ba ha khtin ka jong ublei hi langi puli ya ka ni syam ba de tang bat Moses ba ublei ya kren kum uparlong ha ti to kata kanum dayarap than yangi ni kaliu e tho wono tho hende ka shulong tang ban shu ai nam kita kiriu khrau jong ka jingeng kiriu khrau jong ka jingeng te bakan yarap na kam ta jongi kan to la tho e ka ha ka khtin Hebrew tendrei long kila ayat bun pateng bat de te kata ka bangi ong ka jing tho tenrai ka ba bu jing tho ning kong e tip shu hanu ka don te kini ki bangi yo hadien ki de ka copy hadin ka copy kan te kani ka bangi yo bangi mentaru ka de ka ba lapen kala na kita copy ki barim hui syaka khtian kasi ke jong ni kalong ka to Hebrew leni ka Greek ka testament ka thamai te kin don sa ki wei pada ki khtian te ki jing per kelas bukum kalatin anta kum ka khtian phareng ka khtian English te yangi pada namar ba ngiyo e ka khtian ka jong ublei to ka baning kong e ka deiling ba jong ki phareng em te ubas dang ning kong ban bu ka khtian kasi ka khtian keren umdei Thomas Jones udei William Carey bobo ning kong ya ka khtin kren ke jongi ha ka khtin tho tang ba namar ba utrei po Kolkata ti ka rihasi ka yajan bat ki Bengali ti ha ka jing perkhat ke jong u ngashu antat mo ti ngashu perkhat ba ka tu ka khtin ka be kren hayo han ka ba ki khasi ki kren bat kini ki
Bengali nong ya dia thiet ti usuan tat ba ki khasi kin tip ya ki dak tho Bengali nama ka khamsuk la da dei paranong Indian ne ti mula da bu ya ka khtin khasi ya khtin tho ha ki ti dak u antat ba ngin la ban puli ka khtin ki jong blei ti ngim tip hang ta kata ka dei da koi pada research ka ba ngin ya kren ni menta ti lawan Thomas Jones pade ti Thomas Jones long fresh long community ki pareng ki lawan shwa ki sa ha ka ni ka area jong ka Bengal ne ki nang shwa ka khtin Bengali ki da tip ki dak tu Thomas Jones pade one fresh bed ti tip pade ya ka ta ka khtin ti ka budan ha uhi ka dei ka Welsh ti kamut usa persyang ban bu ya khtin khasi kat kum ka jing song thu ka jong u da ka ba penan kam ya ki dak jong ka Welsh ti ya kata te ngangai bukan mirap kan ka program ka benta ka ba ngidan menta ta kalong ba ngilayo ya khtin ka jong blai ha ka khtin khasi te menta pa de ngim ya kren ya kini ki ya jing perkhat jong ki scholar ki ba fer ki badan ka jong ki kom perkhat re ngi ya perkhat be tik lada nga temen ngasunga jumudur hakta ki khamar ki mler shu la telot ti ki skor kim trekam bahasyu ti kandam tang thuit pen he nei ti kandam tang tu bat kan hi bai yo ti ki tu ki jing tho paring bor khoi kinum la ban yo kinum la ban pengan masyu tu menta ngan hab ban khmi bai ya kan ni ban nga kan ni ban nga bai to pstonya poi bi chani kal nong ni kong mo ha ni kal nong ni kong nang apet na khot am ka kawan mi ka ka jing penlong ya ka perthai ka bomot bai blei te penlong ya ka perthai te hai di kentien ban kong du yang bai ha ka ba men kong kini kentien ka shan hanga ba blei ulang utan rai ulang utlong ulang thumei jeng ki bara bat ya ka ne ka jing ong ha ka men kong ro ka ngasom ka ka dak ka ba wat ya ka por ko de blei wasna was dang te ka mot blei im shabar jong ka por bat kini kimi i sau dong yi baro kim shimlong hi dai ka dei ka hukum ka ba blei hukum kat ko ngari ka JENESIS man kong te nga i ba ka dan ka le se ka bana bona shalundat ka ba kum ki nau puli ki ba kim dei ki puli pastor ko mapi nga i bang shuang bai ba ka dei ka bot blei yo ka dan ka pastor ka ba pila ban kham ban kandiat to mo habangnya pai je kan kal nong ka baning kong nga sadinya sakut kum ta kandiat am dak dei kan long nang kum no kalong kum kan ro ka bahe la pushara pi tong moria pi kijing kalibre ni moria awat ang ni kalong kam yarap kan yangi ka badan kam ngi menta kalong ba lada kani ngi la asyem ba kadai ka khtin ka jong ublei ya pi yanga ubangye ha kan kal nong ka baning kong hato ublei long kani ka khtin ka jong ublei kapen pau yangi ki briu na ka keren is phang jong uta ubangi ong ka khtin ka jong u si sempet ka pau bai ka bor ba ka buram ka jong u namar ka ka ba ong ka dan bai ka ting tho ba kala bah ka pau bai ka buram ka bor jong u anta kan long ladangi pet pina ni kal nong ka baning kong ni syam bai ka kentin blai ublei kada ke babun bah ni lanang menikong ngamti pa nutli kidan okay tama sapet bet janman la kada khot ublei ha ta kamut ude badan kam kamut ke jong phi ke jong nga kamunta kalong ba ngin hap ban phai ayu ni ublei ubangi ngi upan pau yu di hang ni adi pastor so haban khamban kandiat ekta so tanat pelat kata ngam jukan mau sngi ban nyo sha baktian blei ka JENESIS ban kong kapun ma so bahas nang bagi lo ya ka jingjo nginem nyo rei long habangi puli nyo sngewthuh ka bamanikong jayu ublei ndai ter hadin nyo sngoba ublei uong ublei upenlong ublei upej ublei uyoi ublei ukurku ublei uthau kilong kibakum kita kamut ukhamlong ubadan kam ban ya kabangi ong balai bakani kabaning kong kamut ayu ndai long ukren ayu ublei ni upen pau kum no syaphangyel di
habang puli ya kani ka benta ngaso kumba ublei upun I yaledi ya kani ka master plan ka jong u kaba un pli na kani ka basdang jong kani ka kitab Genesis bangi benta ni kalnong ka beningkong pan I ka kata ka master plan ka jong u kaba kata ka bulok temu na silandet habu sedang ban pli kendiat nyu I ni ya kadur ka itanat ang ni kay kata ka beningkong ti kadang bang nginum sakut haju ngidai ban sungthu ba kani ka khana jong ka jing pelong kani ka kitab Genesis ni kidan artli kawai kalong naduh kal dekat ke beningkong jong lenong ke beningkong haduh dekat ke balai jong ka lenong ke baar kata haduh dekat ke balai jong lenong ke baar kata kadi ke khana ke beningkong jong ka jing pelong ke baar pat de kadai naduh ka dekat ke besau jong ni ke lenong ke baar bat ka peteng ter situ syarum kan haduh ke ba ki brio syabe asna ka peridan telong inum ya kata je kata bagi pher ndai kidan lagi jong ki DOR-BIN ba uni ublei ujungi habu thau karpang ye phi yanga yangim ki brio ukwa banyethu ka ki master plan ki jong am nasdang Shisen perkhat pastor Shisen perkhat shwa ba phin ongum ta ngasngo ba kalenong maningkong gade ka wei khana kalenong ka baar gade ka wei khana ndai happy mot phi ong bai nadu kalenong maningkong hadu khat ka balai jong lenong baar gade ka wei khana tenadu kur khat basau ter hadu ko jing poi ka peridan gade ka wei khana tamaya kini dei ban perkhat lang ha ka ju ka jeli namar ha ka ba tho ningkong hi msimpia lenong msimpia dekat ha ka pasdang tolong kini ki jing bu lenong ki jing bu dekat kini ki selong tang menyerap yangi ki nang puli bangin tip hang nu ngiladep ban sup ban kedo ban wa takut ha ba menengkong ngam simdan kata kim dan nong kim dan dekat kan te pastor to ngan wan be direction jing kli mo na pi ongum ta lada kini ki arli khana ki de ka jo ka jeli jong jing kran le si ka bunyi kran nanta ka benta ka khana ka basakmat ka pau ka buram blei ka bakat ka bu ong galong kat ka bu hukum galong te gini benta ba ar ba poi pa chak per den ka de ka pau ka khana spang ka jing jap den ki ki arngot ki brio ki banengkong adam mo em te fidan ei ban ong hala ta mun ngin rai ding ya chata mut kan wan nakal wei pada kar kompar kan ko mangila ong menne ngin pej be ni ublei ken pun pau yu gila di ta ha bo meningkong ka de be ngila ban ong ka jing ong ka basai bah ka pas dang ningkong shwa bang ngin tip kalong kumbai tu khanami khasiam men hendai menu kata hendai don tip ta ni ong be ha ka ba meningkong te ka wei ka jing ong hang ni nang ni ka khot ka ba ningkong hi ka krem da ka basai ba ka basdang hi kalong ba ublei uthau ya ka beneng ba ka khandau ya ka beneng ba khandau mdai koi ya ka beneng ba khandau te de fi poi na ka khot ka ba ar pa de ni ba uni ublei to uthau te kata ka beneng to ngi sim kelum ba bing song thu nai ka beneng khandau nginum ya kata cha mo ka beneng ba khandau hadin ka tu pa de uwanra ya ka dor jong kata ka jing pelong ka ba mu pelong ka ba ngimtip material ne ngimtip ki jat tiar ka ba ublei thau ni partai kemut sakut kuma perkhat mengi ki brio kemut ka bor ka di ka bor blei bet tu thau kum no ngimtip kata ta mau kwa banya thu ba ka ba ningkong de mu ba pen sedang ya kan ki pelong dan plan ubri 4 dan ta mu sedang tidak ulas sedang ni iba ka keladon lupa buat ka jingdum kata kalong ka ba ngi ha kan kalong ka beningkong ti ublei pa de udan hai upun pau kum nu gila di hang ta ndai te simit hu menu sna ka ka don hai maksudnya play kata la dengi keli kam ta mun nginum yo jubab ndai ngin fokus be ni ublei long ngin play jingmut be ublei te pedeng jong kata ka jingdum kum kata long habo thau ningkong kumut kawan be tik tu ba snaki khundau adon tu do bertha SHIBUN klem dor klem dar ka tu kamu nak ka tu hapun wandor ndai te
ka bangilap hang ni kalong ba la kadaw hung tu sim jong ublei pai ba mo nginum keluar kan ni ta bani ko ublei am to la kadaw ublei ha won ko ublei thaw ya ka beneng wa pathai de khla poi hedien so sim ublei ki lor ki nginum din penya khlat dong sim jong ublei u ya khlat ublei kemut teli ka wei ta shibun ong ya phi nei phi thmu ye ye de khla sedang tu ong ko sim ko jong phi ka dan hani kam kai pher kata mateng ni sentu ya kerkom batai na kai ka ba ngi la yo ji kai haki jeseng ki jongi dan ni haki skul pun pa ki jongi to ka tu ka jing ong jong ka jinget kristan ba ka jing don lai person hui blei kata kalong ka jinget ki jongi ne ka jinget jo ka jinget ki jongi ka bangin ba blei long uwe tikidan kini kilai person te ya kata ngi num nyat jubor sini chani ta ka ba don ka bi minta kalong ba uni blei bolong uwe habu tre umdei ba usutre supun pau tang ka ba unne ye hendai nyu i ya ka involvement ka jung ka jing dan benta ka jung naduh ka wasdang hi but habu le akumta to la ka do bu di sim blei hadin pada nyu i ba ka ba mi hadin yang tu Ukraine no kini ki pau Ukraine kan tulong ublei ulaong tulong kita hintit kimi ti kemut ublei udi bakwa banyak keren nimnai te hani tempat dan beliau tempat dan kan ya keren mano hani tempat dan beliau keren mano ti ya ka ni ka bor jong jing keren ka jong ublei ya ka bor jong ka ketin dai kani ka bor jong ka ketin ka jong ublei ti hu ong ka pasdang ya kalai ba tolong ka jing saya umpat cum sedang ya koi ka jing saya to boleh khot ya ka jing saya lemda mo u di tengrai jong ka jing saya Pimut ban ong baka ma u di tengrai thmei tolong jong ka jing saya ba ong me sedang lamot ya ka ka ba udan usam lem ya ni ka ba umut ya ka plan ka jong u ho kani ka jing dan benta ka jong u hang ni am full bet nyong bet pura na dong sedong ka ba mun sim jong u bet teli bet hang ni am teli bet kemudian ka ba udan hani ka jing thmu ko jong u ka bangi ki bo la ban so tho mot u ai bentalang sha ka ba ud ban long ta tu la kalawan ka jing sai ne kawan ka jing sha ya te de fi pet ba hang ni ya kan ka jing ong ha ba ka jing sai kalawan blei yo i kam dei tang bakaren ka kongo kata ka jing sai ka bangim tip ka sedang nang noru ngimtip ka sedang nei kami tu dan ni pas sedang nai ya pipan kami ketian ha ba kalawan kata ka jing sai u blei yo i ngabanita te ka ong ni kan ni pe ka tu ka khot ka wasau u blei la yo i kata ka jing sai ha wong nu pada tu kala long ka baba baru blei la peniklat yang tak jing sai nak jing dom kamut udai utan rai jo ka jing sai long ka ni ka ba ning kong ka ba klem dar wan ka jing sai kamut klong mur fokus kamut kam pelit jing mut hang ni ba pedeng jong ka ni ka jing sai ka jing dom kan don ayu hang ni ngasumut dur kum ne ladaya kan ni ka jaka bang syong ni menta undum benganyam ite jing sai te isngi ki khmat jong i poi bisa te jing sai timut ka bakum kata kapor ka jing dum ka dan re ublei u ong tolong ka jing sai ka long sai sa menta kamut ki khmat lada dan brio ta kapor ki khmat ni poi sa jing sai hana he ni kapor pa dan brio ublei i ta jing sai ka tin pi ka ide ka konstrak jong pi ne ublei pi pen scam da ka bolong praktikal ka eu to ni ka ublei i ka jing sai pastor potential on sakwa ba bi dong show antake long ye katu ka jing long jong u hi bu long ba sai te mut kata hi ka mut u ai lang hang ni ha ka ni ka jing pelong bro ko we nei ta ka jing sai ka long de ngi pe hang ni u la pen kre pa de sakiban plit hadien kan de fi pe hang ni mo to ha ba ka jing sai ka wan ni tip ba ka jing sai ka be ka jing dum peniklat ya kata ka jing sai ka jing sai ba ka jing dum te kam kut nang kata kam kut nang kata Henry wai kerteng em udah ai kerteng kalau ublei ujung umlei ublei basu trail mu
udah bu ka bansuk kan. Uang ublay ulok hot kasngi ta ka jing sha. Bat ya kata ka jing dum ulok hot kamir. Hang ni kwa ban jing lipi. Jo. Ya kan ka jing sha. Uladap ku mafibatay man yakam to. Udah air ka jing sha. Ya kasngi uang ka kasngi nai. Kamut kan ni si menta. Te ya kata ka jing dum kadai ka men. Tila ne mon pastor no magini bol arli ne ha perkhat ne oi ka jing dum pi on ko ka jing dum ma perkhat ba jing dum kawan da ke balong persyablai de. Hari-hari ka jing dum ka jing mot ka dei ka jing perlong ka pamayan ka jong blai. Kamut ubat ya ka. Long kani ka jing syai kambe ya ka jing dum ne. Ki kilong kum sipara. Ki kaliang. Lada nomor menta te kani ka pertai ka jungi menta ngi song thu ka pertai ka long bo pelun. Ne. Nada syai singi India mo mereka ka du. Kata jing batai. Kalau gaya pelun-pelun kan.